Ayo pak. Berapa kuat lah. Hanga jingwal bnia jung rupang ban hiar kitan dau ki bat bani kendo bat kin nong pen nong khmi halor ka jingwan jung ka ki bri hakwa umngat ulai thu ba omla ban pen biang yi ki lieng namar bala bun palat kin nong wan jung kai ula pen pau shu ba kin nong wan jung kai kim jukot kham tam ha ki sing shuti Lingkong te makna kublai te ni hangne ni kiba nyaling te habang yang nujor kaba mensua bat kaba menta long kadan ni kajing per namar sua bempat dan ni ukyang jingpang bempat jiare ni covid-19 ma te kibriu kinong sangkai kinong jangan pertai ki wan songkai ki wan jongkai ki wan song lieng te kibun te ki nong tri ha kani ka jakatri ke jongiru kani ka than ke jongiru kibun nenta sakiling ru kibun te hadin nang to ski suaban jia ka lockdown kunto lawan nokang jingpang lawan shop hawaja ka khandai kunto te kitoris ke ru kila ya duna nakadau ka jingkhang dam te kimyo shu ban wan te wat ngiru ki bakamai sini long kilahap ha ka jing sangson namar ngi ki ba misane ka than tak kani ka jing tre ka de ka badon kam tam yangi langba jong ne ka langba jong ne ka wa kemen bat ru ngi baki parlok ki prajor ki jongi ki than ki jongi ki kemen ba kakamai baki kiyo kanu kejing ibiang namata kebam namata kanu te kene kapor haba yunujor pat ya kabamenta kidon bat kiduna handrei lem komentar ngi ba hakini kindet sngi hakini ki san ru sngi kilawan sangkai kilawan pej kila kanne ki dan kiling ki duna isim jinjar kitne ki bru ki dan penting ki hap up ne ki hap yeng ne ki up bakiling ki duna te hakaliang ki benta jongka jingpej jingkmin namta ka tourist department ma ki berpej mi jak tourism te ki dan hi ki bala one page one kmin kila ai kila no ka senyang ka jingarap kumni kumtai te nang ta pade hadina to kiba la yo kibala kaling kapor bahe por yur ma yong te kini kiling ikan sim i reh ne ngira sel ke jong snong segeng ying namar kapor ting dang ying ne ki kharbang laki wan kira gitu damin kanu telik su kiling kilaja nang ni te sanang taruh dan ki bapaj ki orpaj mo kabawan ka he ki orpaj te dan nu ki ba la syarong noh ka te ya ka pamenta padeng i bala sedang biang ka kamai kumne kiling kila kamdan hi harele kumtara kinong kamaru kila nangbun bat kibawan sangkai pertai ki bede kitoris ma kibawan sangkai pengat seni ki than jongi ki kila nangbun na benta ka jingkamai te ka syong haka jingwan toris ken ka jingwan ki ne kinong sangkai pertai ma be sibuk kumne ke jingabon ka kamai wei ka sising kamai kumto nyuspa namar baleng ong kumta namar kane ke jingyo mdei tang manga buyo simen ni ya bentalang ken unong nyaling bat mangi kinong pen nong kemit sejarong nang tabat kibade ban pej hakat ne ka counter mo ka reception long nang to ni dan la ka jong ka seng ken ngol ngi benta ya ka bangi dei ban bu ngibu ya ka dei bang sam lang kumakini por menta ngi im long ngi biang kakamai kaji om por kiba lejno jinggon shop tam ne kyang jipang penting hadin num to kila pli no ru kidon gitris tang bakidon kanu tang iwei argon mentah bapet pade katno
kali kibun kibriu kibun takadau tu por baga khangdam ki nong tre nyon ling ni kila jalut dei hakapor bak hangdam te kidon kiba don hang neru ki khwai ki im da kaba khwai sngi ki im da kaba bela da kaba kit siap ma ngila bandong te hakipor ba hangdam kum to te bun hi nangi kiba song hayeng teng teng ngisngo thaj sing miak song yeng ngile chikibri ngile chiki klau ngile pun khoj ki klau ngile man ki klau ma kiba bun tam kiba nong sang wan ki jong kai ne ki dei napo Kolkata napo West Bengal napo Arunachal bat kumta terter hande ki bubun hite de ki Kolkata babun Bengali babun ki nong ling ni ki khana ru kila im kamai ni kila pep di school dei ai don na pring ki jong don na pring katokan ni hon kiba la inos na syadin bom la syu ka jing karsan na layeng te kim ban se ban hap yeng hala ka jong ki jan na kadau ka jing bom la na layeng ban be chakata ka thong ban ong ban lech chaka pule te kim ban se ban i school ki hap wat la ki balla ki hap wat la ki e kat ban yo ban em kumta kan ngai iya kene jaga jeng pi kalong kumno kamariang no kamariang te ya mentahi tinong kajing shit te kapalat long abayun jor syakuwei pat ki jaka tang hapo kene kejala ke jongir abayun jor bat kejala bat kuwei pat ki jaka mo ki badai ki than las lesing la bandong kum ka sora abayun jor ka sora bat kene ke than ko jong isani tauki long kaya per nasya sora ka Clement ka weda kalong ka ba khiat ruem long kat ban biang abai jor pat chani kum menta por yur kanu ka jing shit karang kasngi mo man kasngi be ke chit karang kasngi kumne man kasngi be man kasngi ben kumne ben pila ban sha ban tre ban kata ho nyim ban se ngi hab ban tre ngi hab ban sha ngi hab ban lehi namar kadi ka kamram ko jongi ngi hande ban pendem adang nyim leru bapli kini ki buwan sangkai sei bapli kinyo takadau ngi hab ban syakri long amdei tang na banta jongno handai ya borolang ngi de bandan kajing songthu kajing ya teli ngim de bandan kata kajing ya syurut lane kajing ya kenat khamtam pramangi ngi de bin ya teli bat bingin pediang ru ya kitoris mne pediang ya ki daka akor daka taka jing lemeng daka taka jing le sorong ngi de ban pediang ki daka baburam ngi de ban kren ki daka kutin ka bajajai ngi de ban batai ki namar hak kajing namar hak hakane kajing tre kajing aling mak turis teng ki kwa bantip syapang tani kawa ka dok kha yu dan tengi ong dok harit kidan dok ha het kidan te teng ki kali hai kata ka bodar mo mbong ka bodar te ni batai ken te kumta ken long ide ban respect ken ma namar dei lang ba jong ki turis ru ni shani kathan ni em khai kajala jongi brok koi Kim, haba kitoris kiawan kitoris kia don ban sangkai kumne te ngir ngi im haba ya dei bat ka kam turis ni ka kejingya thi kejingya din kejingya di kan ma kejingya thit kejingya di kia kiu ting kia her la bandong kinong wan jo kai hane aman kasih kim jukut don kipor ngimla bandong ba kiduna kibun ande don kipor subuh komentar ke puja ma ngado don kedura ka puja komentar kan kadai syuti ya kinong wanjong akai ma kamtam ya hari ki bar jalang la banong ki komentar ngila banong kibun te ya ka ba sawan te ngimla namar ngimtep ma namar yo lese ka klam kan wan biang kanan shop biang ya kata ngimla bentem masyadin ande ya ka ba kilawan te hoj ki biang ki ya bun he